Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka senjuk ki sengbalang jo ka mausan ram CNRD block ki bakan thop na do ko KSU FKJGP HYC HANM HUAM hinai ka sngi ka khandai terek ha ka Jingïakhih ka blalong ha pongkong kiladawa na ka sarkar bakade ban kentiu kradan no maldo dia ka mausan ram block syakat civil subdivision haswa ka jingnap sanpos nam ka jela ha bakran shkilat patai kebor kini kinang ilam jo ki sengbalang Kilapan pau ke jing sengodeu ke bakrau halor ke jing lek mena juga sarkar jela ya ka mausan ram block ka bedi kawi ni ki block ki bla rimba ha ke jela ka baki nong shashnong kilakot chakanya po hajar tam kat kom ka sensus jo snam arjar khatwei bat ka jingdan jo kishnong kladan hadu kumba shispa le pinyo teli kila angru bakani kamat kamdisho ka bidang thamai ndai nadu snam arjar terter nadu ki MLA MGC ki sengbhalang bat kinong ilam shnong kila judawa na kapor siya kapor ya ka sarkar bakadai ban kentiu civil subdivision no ya ka mausan ram block kila penparu bakumbalong menta kipat ba kathan ke kindu Jingïakhih bun ha ka bidai baki kam office bat kiwi ki kam ha ka baki habne chadu sora bat shalong tangman pendap iki kam barit kuman le iki snat le epic bat kiwi ki jidon kam ha ki office sarkar ki bawan ra jimtoy ya upat ba nakale ka senjuk kan selit ru bane kindu yo kondak sangma bat boru da ka memorandum Lada ka sarkar kam sngap nilek menti kasanjo kan siyem de kirai ke bating bat pin benaru de Jingïakhih noilam jo kiseng bolan bupe kibrang po jongka musram sina di blok leo accommodation benethir wa benetai ru halor ke jindon kam ko bekerki ke jindawa jongka kam namta ke jubet ke jimbiang namta ka bhagmet jong upai nongjeshnong jong musram sina di blok baga bor issue ka bangila yo accommodation bani prakhat kita kalong halor ban kentir ek musram sina di blok syaka civil subdivision hadin ba dakshen bagi kliat yo bangilo I nariam jong chief minister lopun bana ya ka mairang kum ka district batamai ni smoy ban apa ko jing smoke man barka ju por kalong ka jingdon bok ikipat ng sinong jo ka dekatan kade ke jing yo ijai kade ke jing shampang jung chief minister barka ru barka sora jala ya ke jingdon kam jong ka tege jaka ban create a district nomor nitep pat ni snotho haba create district kan wara ke jingtoy Shibol nam to ba kan pensuk ban khamdam e ban pentre kam stat ya ki scheme will fair bar kunjuru bar kintiu khamdam e ha kalian karo ba kalong kunjuru kajin create civil solution kaba khagma khmade kadi ki motoy jo ba baru ban kintiu ya karo ka pa namta kidong baritan namar kata kumkin alam jeng sewalang beper bulan haki po musang siap plom ila dam duriap nakamda bangin pensngo bat ban dawaru naksoka bakadei ban kentiu kerdan no mardon ika sinar blok musram syak civil subdivision Lada ngi phai ya ka kartang jongka thega re ka e ka ba ude ban le ba ude ban munjur bat ba ude ban penpna shisnan ya ka tei ka mosram se re blok kum ka civil subdivision ka pathmai hapo ji lam hapo ji char ka jongu bat ni kerman ba hashwa ya ka bangniyo ban rakhe ya jing dap sanpos nam jala ude ban penana okloi kongkin alam jeng sengbalan dari phai dari compare bat kawai ka civil kawai ka scenario develop
kaba mentah kadang syuk syana syua hagi senam bahkan dia kata kadiga rankor civil solution ada ngi compare ya ka mosunram rankor kadang hadir hatrai tu kadang kelung kena ila kono tende ngim sofer ngim sobisi ya jiyo jong ketika blok jiyo civil solution jong rankor Henry kaban ni kwa ya kaban kerja sa sarkar bakan ka sarkar kadai ban pensiong nongrem namargi dalam pensiong nongrem ya da sinar blok mosunam kala idai ba berkala iba banyo ya kini kadang civil solution ngim kwa nagreng jongi kerja bangim kwa patam namta ka political interest jomnu lani ngela prong ba bargain policy jong sarkar ni kerjai ba naglen jongi kum ki kunhun sangbalang inom pediang de kamtam me bargain policy ladau emble jong mosunam umut ban bargain dakabaun hiar syuki banyo ayaka civil solution ngimsha misangala deka sarkar kadai banda pensiong nia namarwa lanbin phai se kriteria jonga sinari blok jong mosunram sinari blok dese kalap yang pura yak banyo ikte kadang nakong ni penpau ya ke ai kublai ya ki pranoi lam sang balang poper ki badan pok kadong bat kathan ka jongi ki ba nadu basdang nu snem ki balak loi ban sap lem ya ki jingkepat jon ki riurang ba ki nong yalang bat pai ba ki kadong kathan ban ya lum yalang ban Pynlong teli ban long kawai nam ta jinon kam bat ki jiman to jon pai ba bat ni kop ni tu yapi ya ne kenhun ka jongi ka bang ni lai kerten ka kenhun ki sang balang jong mau suram kon blok ki blok kawai ngila Pynlong ya ni hau benai ban kom jong nu snem mo mentah te ngilabun ki hangsa ki jing kendo ki jongi bat kamat bakong san e jing kilong ba ngin dawa yang sarkar ya ka civil solution namar kat kum ke ji kop ni thu yapi kani ke jimat kam tisu kamat ke badan sedang mentah dan ne ke jing dawa ko nengkong ni kop ni thu yapi na du skam ar hajar ter hadu mentah ki jing dawa ki babun na ki nong mikmat na ki MDC ki MLA ki jongi bat ki noilam sedang ba per hati por ba menchwa hari hadu mentah ni UI bak sarkar kale mina nale sarkar kam sap le ne jing kerpat jong kadong bat kathan ke jongi ka Pynlong ngi kum kino yalam ki samlat ba UI jingai bang yami chikmat ba ilong kawai ban yeteli ban ye penkre ye kita bandawa sarkar ni kok ni thu ye biru ha u benai balai ngadon ke jing kendo ban ye penbai program ban bulan April ban Pynlong di ki jing pat ba hapok kadan dong kathan kum ke jing persya ye ke jing lek kuman yo sarkar hari ikut pas new work ni tu ba lembang jingwan jong dengan pandemik jingwan jong dah ham COVID-19 kelapen wit no yang ni hab ban sengek no namang ni nama ke jingjur jong dengan jingkang jingpang hak pertai hak jela hak ada kadong kathan ke jong iru kumta hadin ban kembal ong do charman jong ni ba lem chim nista lapen bena ba mairang civil solution kan continue ban create no yaka saka district naliang ka jong ni sukman namar ba ni iba ka de dong than ka don kam susah hanrei ni kwa pen kan mau biang ba naliang jong ni ngila khat kal ki wan apre ke jing e jong ka klam ru bi pranoi lam ini kediat sni ban ekran yang yakam bat ngila rai namar bangin lo yo jo Pynlong di jiram pai ba ke jong ni ki jing ki pai ba ke jong ni bangin simi ke senjang ba hangi kediat sni ngila ikan do yo chief minister ya bat ikat ke ningut ki menteri sarkar dengan sarkar MDA balai bu ia ka mau berendam sesin pat dan pen mau yang sarkar ba kapor klai kapor kaya kladai bagi di badio no ia lajang kapor sunsa lama kata ka civil solution krang bakal long jimento ipat ba ke ki kamat bakongsan ke jing dawa jengi badio no ka civil solution global yang ne kam la kumba atus nam tam ngila dawa hari hadu mentang ngimpat yo kumta hakade ke tim ta ni gua pensyai pentip syairu sya sarkar ban pa ke message bangi ke kidun sing balang ngin yaki adu pandayo ya singkmat bangin dawana ka sarkar bakan ai no ya ka mosun ramblong kum ka subdivision civil subdivision ke bapura nringi begitu kiciai nanti ngilayak man kepor ngi hadin ke jingwan jo ki wipat ki NGO ki nongelam ki laya le bat jai peteng
Bandawa nak sorkar bakadai ban aino ya kamu senram kum ka civil subdivision. Ndring ini baka sorkar kam tokiam. Tena kata-kata ngi kum pinlam hangni hamau senram. Nadu ka KSU, HNM, ka FVP bat ki wei ki kunhun sing balang kebangi don hapo kani kadong jungi. Naga mensim basukya ngi mi syakman. Bangin keren bat pensngau syaka sorkar. Kei kebangi ngi don hangni kamat bat ka poin ka bah kamat kalong bangin keren. Bangin penyi ba ni kindong sung snong jeung mau senram nyimdei su ban suap tat hadu ba sorkar kanda ibidhi nisngo ban bangin pet kat kum ki kriteria ka jinglong jingman ka jurisdiction itu epi hane tang kisnong hane mau senram kildon kum machis pa lai punyo telik tentu klamra kenya ki wei pat ki department ki ba kudup lang ki wei ki district kidon ki district kisnong na ki wei pat district ki bala kudup lang hapo jong kaneka mau senram jungi lang ba ka jingpet jong ki we ki department kum ka Ssmcb ki ba pet lang ni ki we pat ki jaka ki ba mahap po jong ka mau senram ka jungi ki don ru ki ba ki we pat ki department ki pet lang ya ki jaka ki ba na ki we ki jaka ki ma su ban pet ni ba ka ayar kata-kata nri tang ki snong ki bala hap bat ni bala itu bat ki badon hakalis jong ka mau senram blok jungi kidai sispak lai punyo tena kenya ka population lesekat poi ki nyopo prapo hajar ki nongsong snong jong kani ka mau senram jungi tena kata kadang ngidon bat ngimi sekmat hane suwa bangin let banbu ye jing tho bat ban keren markhmat ban chief minister jungi Shri Konrad Sangma ban dawa bat ban baka sorkar baka kadai ban lei bakam dei ban pek ban ong ba iba nagalian juga konstruksi jungi mdon kia mele kibran karoling ingkua ban phai sikita baro ndri gimi sekmat am sim basukia bandong baka sorkar kadai ban perkhat upat ba dei ban perkhat upat ba nong sung snong jungi bahato ngiru ngim dei hok kum kinong sung snong juga jala mai khalaya ki bangi dei banyot ya ki civil institution lele ki district ngam non kam ban kren sibun sepang gitu ki jingrai juga sorkar ki belai dok baro ngiwi ngila bisa tu kamu senram kala dari hok banyo ya ka civil division tena kata-kata ngim don sibun ban ong hakan ni kapor henry lese ka ji keren ka bakham nya kan long hadin nda habang ile kendu ya ka sorkar leng ba ki minister badai pet concern minister badai ban pet ya ki blok bat hakku juga por nakam tahu Chief Minister berang-berang jungi. Tetang kata, nak kira cuma.